Jbun dengan squad ban yarap kendiat nam ta kini ki bayala ek exam DLED la shai tangi ki badon kam mo ki basno bagi don kam te nam ta kachal andi bamen pedagogy kumno ban yo ban prepare te ngala sof ya kane ka question jong ko arjar pho te bun ki ba mi ki debe na po textbook te phila ban wat na po Google ro na le phila ban page ka apps na po Google na Play Store ro ki don te ngne ngso chal textbook chal pedagogy te kilawan ba ngne shi bun dengan sushim tangkan ke banikong chal dengan pedagogy PDF itu ai Chrome te sa page hang nema kilaan Q ki MCQ quiz nomor jikane exam DLED jong arjar pho ki question bun ki wan banyak po ka textbook ru ki bun ma ga jingkali di pelaban berkre kendiat kan soi pelaban yarap mar bahang ne kin ai ka question kin ai choice kin ai answer kin ai explanation te kalong ka jing harap ko bun ma nam ta jong phi la da kimwan ki ju ki jing keliru ndrei ka explanation ka don bad badai pla la ban yo nam ta ki explanation hal ada pengte be kisah batai ne socialization kemudian buka dai ba process where a child learns to associate and relate with others term ta kla type le two type of socialization ru mun ba kala harap ha shibun te hang ne which of the following is the greatest problem for school kane ka dai ba lack of good teachers te antul I lack of good teachers te kisah explain ne School is a formal organization arrangement of structure that explain. Te kine kin bun ma mohang ne te sa check ma phi te kan yarap nam tala shai bun mahang ne. Amdai tang kine ki bun ma te at what age may a student be able to expand the scene into simple dramatic script. Kadai 11. Te kisa explain balai kata kata kine amdai ba nganwan gaju gaju kli ndai ki yarap nam ta kine ro kemud infancy kadai birth to 2 years, early childhood kadai 5 to 6, middle childhood kadai 6 to 12, adolescent kadai 12 to 18. Tasta tik sa explain terla phi puli bha phi kre bha kan yarap nam ta jong phi ba phen la ban tho exam ta kisnem nam ta ki no ki points baro kla dapan batai hang ne bun bha te phla ban wat hi ma phi kum kane question kane ru kla wan mat which of the following different from the other three in geography teaching point of view the classroom demonstration okay yes takes explaining kemudian you classroom demonstration kemudian you field trip ta tenang ne kum dia rabha namta jong phi ki ba pen kre namta kala shai te tangkine hi ngatrai kan yarap phi te wat ma phi ki ba ki wi ru ki nang bun shu te tangkine hi khrish bun